Mintangan hikay iapi kumnoban edit iaki video Free Fire. Tiningkong pi ad shwaka jingerwai ba pi kwah ban bu. Tesa ad iaki beat point khanang ban suk ban bu. Iaka video haka por ba yo siat. Da fi lahdep. Sa ad pat iaka video ba pi record haka por ba pi lehkai. Te fi crop pat tang haka por ba pi iyo headshot. Te fi ad pat iya ka sound effects, jong ka desert eagle, fi lah ban download na YouTube, khanang ban kham sangyu bang khindiat. Te fi duplicate iya ka sound effects bad fi buha. Ito e beat point ba fi ad maine. Te fi pin he ka volume khindiat ba kan sawabha. Sa duplicate kat kum ka jing don ki beat point. Te ha ka por ba sawa ka sound effects, fi pin biang ha ka por ba iyo ban siat. Khanang ban ka nibang. Salebet kumne iya baro, da pilah depte pilah nang hiban save. Kublay shibun iya fi baro. Laissez pilar